jingim samla lane ka por samla kadai ka ayom kaba kmen kaba sngewbha tam haga jingim jungi ki briew kaba baroh briew haga pyrthei uyo banmat yaka kapor samla kaba kiju ongru kapor badap tang ki jingmen jingsngewbha suda omdan jingsusi lane khuslai lane jingjinjar hagapor samla ya kapor samla baki ju khotru ka ayom ksiar ka ayom rupa ki jingmen ki jingsngewbha ki don bunjat hagapor samla ki jingsniu ki jingthalaru ki don bunjat hagapor samla bakum taken lada ngim nang banjiat kanlong ka jingbabe yangi bat deiru hakapor samlaken babun sien kenthe bat shinrang ngi jungop no haki kam basniu ki kam thala jongkan ne ka pyrthei ka bapen hiar dor no yala ka jinglong samla bat ka bapen susi ru ye ka khmat jong ublei hakapor samla ka deiru yangi mangin pet ya ka lawe ka babha nak bata jong ngi hi om ban chupenlut kai ka por tang haki kam kai ki kam sngewbha jongkan ne ka pyrthei ki bom ai jingmut toy I eru em ladang idei ki khon kristan ki khon jong ublei ngi de basuthu kumnong inle man pensu bahaya ublei haga jingem samla jungi haga jingem samla kum ki khon jong ublei kabadei e yangi bangin kan mau yu ublei banduai hu bangin om shangop no hagi jingsniu jong kan ne ka pyrthei habangi de ki khon jong ublei tungin yaj bat le kmen le subha haglanti utrai ken banle iki hukum jung u bat ka mon jung u kata ken kade ka bapen subha e hakmat ublei bat ka longru ka burom hakmat jung u om bangin yat bat ka ne ka pyrthei ka ba ubomman u ap thap man pesniu ne penjot no yangi namar haga ktin ublei shaki ekletes kala nong ka bakhat we ka khot ka bakhandai ko ongkum ne lekman ko samla halaga jinglong samla bat to ka do nu jongme kan pen kmen yeme ha kasngi ka jinglong samla jongme bat yat ha kilinti ka do nu jongme bat ha ka jingyo I ka khmat jongme hynrei kan mau me ba ublei jongme un bishare me shwangi ne ki eke baroh hynrei ba saka wei pat bangi tip hapdeng ka jingim samla jungi om judon hiru tangi jingmen ne jingsuk suda hynrei bun sin hi na pedeng jongi ngi jingsngewsih ne mat jing e jinjar bat khuslai halaki jingsham shimet la shimet hynrei habang la mat jing e ngisngeu bangi me de shu bat ki wei pat ki para samla hynrei ngi don la ki jong ki jing e para samla baroh bato tip ba ublei yoi bat utip ru yangi hynrei ka wei ka bang akwa ban ong bangim dei ken ban sngeu ban ben no yelade nesngeu hapo no yelade ngisngeu bangim ya hap kerdan shu bat ki wei pat ki para samla ngisngeu ru ba ki wei kin iben no e ka jinglong samla jongi tang bangil amat jing e watsha bakal longkumta namar baroh ngi yamat ki jing e hynrei ngim shem la ban tep bat ngim dei ru bandon kum kata ka mensim ne ka jingmut jing perkhat hangi namar to tep bah khmat jong ublei baroh ngi long kumjuh namar haga ktin jong ublei sha utimuti kal nong basaw kada khot ka bakhat ar ko ongkum ne to wat ai ya no yonuru ban iben ya ka jinglong samla jongme hynrei to menlong karukom ya kita ki banget haga ktin haga jinglong jing em haga jing it haga jinget haga jinglong sungur ladangi ngin kan mau ya ublei haga jingim samla jongi bat ngin minot banduai nadu ka do nut jongi bat ban nge skam hau ublei unjubab ya ki jing e jongi baroh ki jubab ngin la mensyam haga jing duai ko ki khon samla kristan tungin long ki samla ki bating burom ya ublei bat tungin ya ru haglanti ka hukum jong uken